ka election MDC syapo ka district council kumba ka sarkar jala kaladep manpembana ya kitarik badyau banai bahkan sepelong no ya ke elections MDC kata hau banai February jong mentaus nem kiseng san berthai beper hapok gacala Meghalaya kiladep manpembana ya ki thup kerteng jong ki kertong ke banya aireng ha kene ke elections MDC ladangi phai syapo ka mawlai constituency kabadai ke constituency ke bahetam bat ke babun baha kinong thep ward ke banrai yau ta u MDC bathamai syapo ka Khasi Hill Autonomous District Council jom tausnem 2000 ki kertong ke banya aireng ha kene ke elections MDC napo ka mawlai constituency ki kentup ya kaseng Voice of the People Party VP ka Congress bat ka UDP kampat penbenai yau kertong ke NPP ru kampat penbenai yau kertong ka UDP ka ba ki pai ba ki ap khmi lanti bakan penbenai yau ba PT sau kumi banlong kertong hanrei na kaliang jong ba PT sau kumi ul pembena ba unya kun kum kertong shimet ha kene ki elections MDC bat kum ju ru uba Teibor lang pathaw ubadai UMDC bementa jok mawlai constituency uba kaseng NPP ka khmi lanti bat ba ki pai ba ru ki khmi lanti ba ka NPP kan penbenai u kum kertong jong kaseng napo ka mawlai constituency hanrei na kaliang jong uru ul pembena ba unya aireng ha kene ki elections MDC kum kertong shimet shin napo ka mawlai constituency hapo mawlai constituency ka jeng khun jong mentaus nem 2000 ha kene ki elections MDC kan long ka itanat hadu kata-kata namar ba arngut ki kertong independent napo ka mawlai constituency kidai ki kertong ki beladep banya kunteng ya ki elections MLA jong usnem 2000 hanrei baro arngut ki klempoi syakatong kata uba PT saukmi ubalai khun na kaseng UDP bat kumjuru uba Teibor lang pathaw ubalai khun na kaseng NPP ha kene ki elections MLA jong usnem 2000 katba na kaliang jong kaseng Voice of the People Party VP kalasai daw briu barang thamai panyakun ha kene ki elections MDC kamawlai constituency bat ha kene ki elections MDC u kertong jong kaseng VP en Kershanpura da u MLA jong ketika constituency ka uba barai starwell marmanyang kajing kun hapok kamawlai constituency kan long ka itanat bahadu kata-kata ladangi phai shawba PT saukmi ubadai u MLA barim jong kene constituency ki babon ki pai ba ki penpau ba kidang sngudon kam ya ba PT saukmi ba unlong kum MDC hakani ke kenti ke bamenta ba ladang i phai shau ba Teibor lang pathaw ru ki babon ki penpau ba kidang ko IU ba unlong kum MDC namar ba ula trei bha apo ke constituency ulawan ra ya shibun ke jeng matoy apo ke constituency hanrei ka rai ke bakhat du ka David ka jong upai ba kamawlai constituency ya no ujit bat ya no ibit ban long kum MDC bathamai jong kamawlai constituency saya ya ki comments jong pi hapok ki comment sections Mano Ban job ya kene elections MDC napo kamawlai constituency bat ya no pi kwa ban job ya kene ki elections MDC ha kene ka temba menta jong mentaus nem arajar arpeusan